Kubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla Steve Jerwa ubade usamla na po kajala Meghalaya. Uba kajingla jong ban penketik bat penyap beat yakinong bisyar ling bakajing shot. Hagawin ni gijing ya cop shot kabahe hapo kari India ya kabala tip kum ke India's Best Dancers Season 4. Baru balong ru kamat ya keren hapo kanong ba shalom pada kajala hiru badru hagari baro kaway. Hadin baula shot jid ban rung syaka top 6 jong kani gijing ya cop. Mentah ke kentipat, uni usamla ula yok sendon ban rung back syaka final. Hadin ba ulala ban peni. Ya ke sub shot jong hagani ke jingya kop shot kabala penlong ham Mumbai. Habaya keren bat kinong thok khubor mentah ke sengi thok ding jong ke tayo. Ka shitarik unaiwing arajar arpusau. Nakaliang ke kemi jong Steve Jerwa ke kong Bibi Jerwa. Kalapen pau ke jing sengungu yu ublay badru yu MLA jong ke pentor kra constituency uba Alexander lalu hek. Ubala kershan borba yu ni samla ke jingya lenti jong hagani ke jingya kop shot badru yiki ba nong kershan hi baro. Nakaliang ke kong Bibi Jerwa kalapen tibru bamenta katayo kandai katayo ka bakhadu bagi ba kila man kershan yu Steve Jerwa da ka basuvut. Namar badon artli ki app kata ka Sony Live bat ka Lenskart kipat ba kila ban vote tang sanspa atli ne ka way ka app kabamut artli ki app 6000 tli ki vote na way breu bat ka jinya kop jong ka final kan long hakashipo bat khat way tarik unaiwing arajar arpusao nagalyang president jong ka All Meghalaya Dancing Association uba kitbok thaba ula kintui kipat ba bakin ay ka jingkershan yu Steve Jerwa namar kumalatib Bauni samla na po gejala hap ya aireng. Pat ki way pat ki samla ki bat tebet. Na ki way pat ki jela hagani gejing ya ko. Hagaju kapor na kalyong president jong ka amdaw ay kubleiru ya menteri rang ba gejala Conrad Sangma yo ba Paul Lingdo yo ba senyap halang dhar bat ki way ki menteri sarkar ki bala keneri ki la jingerab. Baru laburu ke jing kerpat ya ke sarkar jela bahkan ai ke jing kersan ru ya ke seng amda. Kebadan ke jing temu ban sei ki samla ki ban mi khmat ya ke jela hagaliang ka shot sha ki rinsan ki balong hapo ka ri bat shabar jong ka ri ru kumju ko blei shiponi pibara ding kong nga ai ngui blei bo khun ngau la po chen sa ka thong to kainak te nga kwa ban ai ko blei ba ru da el het ade MLA nak te jogi nom song nadu ning kong ila tersan hai Steve te mentah pada la de kapor ban vote last tang mentah tayo te nakawai ka app hila ban vote sans pa tali te kadon artli ka app kawai Sony Live bat kawai ka Lenskart te sans pa tali hila ban vote ka final kan ulong si pau bat khatui tarik sakawai pat ngakwa ban ai publi ki media press barok kawai ba ila kersan ha Steve ban pin sapriang ka video jong Steve ban buat kumno ban le kumno te publish bun ki paj baru barok kawai bala kersan ha Steve Jerwa ngakwa ban ai kublai ya barok ngamla ban jer kritek namar barok hi kawai ka jalala support ba Steve kublai bun to ning kong syap ai ngo yu ble trekamrat ba ulabu ula thau ya uni ukun jungi Steve Jerwa ba ula poi hakani ka thong mata hakani ka final te ning kong ai kuble yu ble trekamrat namar ba kani ka jing ya nanti klem ka jing plelat plinti no minum poi hakani ka thong nga ai kuble ru ya kilok kijor bahayeng bahasem kikha kiman kibanajan bat najangai bakin yosngau ya kan ka jingkerpat jungi namarba ukun jungi mata ula poi ha kan ka thong jongka final te kan ka jingbuat ru kamdai su ka ba barus katangi buat ka dai tang sanpo buat ha kawai ka ap ndre mata ka yu bro artli ka mot san spa kawai ka ap te ha kawai ka mobile sisi hajar ka bot ban bodi teng ai kublai ru kurpang ya MLA jong Steve Jerwa udah ukun ubadan bok ngilayu aku mi ba elhek ibalong ukni ukpa jong ngikiduk kirangli kiba yalam nanti yakin ki postar kita poi keleng-keleng boro ka we ka jela Meghalaya namar nakini hi kibriu
ki bomnang ban bot ru ki la yo ban bot na kani nga ai kublai yo phi ba dan bok pinyo ka met ka basait ka baklan ba pinang yo ban yarap susu ya ki wei ru ki badon kalat katalenda ki wei ki jait ru ki ba mi na po ka konvensi jong phi ba ublen kurkhui ka yang kasem jong phi gum ba phila senyang phila bot lang ya kani ka kur jerwa jong i bakti kejat hadu kini kisni ru phi don rekat kublai subun ya baro ki press ki media ki paj ba ki ba yosngo ki bakpek ya kan ka media mataga sngi ki bapuli kot kubor ki ba don ki mobile ki bomnang rus ngobha bakini batai lang kenang bang inyo ka jingjob ka bapura ka jela jongi hi baro ka wei rangkat berkakur ka jongi ngai kublai ya ka tim jong ka amdaru lengba ka jingalam jong i ba kit bok thaba kaniru kan ki urasong lengba uni kunjungi ba layat lenti mental daki arbnai lai banai ya lenti lang rekat bat i ni bat haba presiden jong ka amda te kublai subun ba nadu basdang hadu bakut ka jingjob kamde tang naliang jongi ki bahaying ka jingjob kalej saka tim jong pi ka jingjob kalej nam tau MLA jong ka nongsong ka jingjob kandej jong ka jelami khalea bro ka wei ka jingjob jong ka india hi bro ka wei kumba ula pen i ya kan ka dak kasien boleh kurku ya fi press ki media ru bapila apan seprang ya kan ka kam kenang ba kiwe ru kin yo i ya kanuksa jung step ka kanuksa babhanam ta kisamla kibala san larang ba bat ki bandang wan ru kumju kublai subun kublai ru hadu por ya i chief minister jangi burom sa konda sangma ibala kloy ban no sniang na banta jong steve ngai kublai ru na banta jong i ba pol lingdo idei minister jong ka art and cultures cukup leru nang banta ju i snyo balang mo abon ki ba yarap mo i bel abon ngin melak benchan na do snyo balang baro klabon bat nga kermen ru begini baro kinang ya jing kesian cucu ya kan ko sian jungi bangin nang klan cucu ban nang train nang banta kin ki kon samla ju ga jalam ni halia bro kunju ru ki seng balang ba fer ki bangin nak ban yo mo ladu ki PGP bat ki KSU bat ki be ngi ba chu ban yo teng ai kublai pi baro ya ka jing kloi ka jong pi ban spread ya khbor nang banta jong steve dailing ba jong pi ki seng bhalang ki balaya bun keleng bala ya spread keleng nang banta jong steve dai hata ba steve un sapoi kan ya thong ka jing job at ki ka bot tu kala ngla yo ba ka jing kerja ya don nang sama na kaliang ke chonga hi kum presiden jo on ngali adan sa sen ngabu ka jing kepat mo ya ka sorka MDA cepo ICM Master Konrad sangma ba in subha ben nang ajing kerchan susu ya ka ai gelenti ka ba ka ostian jungi ka ya teng kerparet ya ICM bat nagaliang ka storka MDA bahkan ya don mentalam bat ka ostian jungi khenang bangi ngila ben pentelun om tang steve kidang don ki upcoming jong ki nong shat ki nong wa ki ban present ya ka national level but international level ka kentu ya ka storka MDA bahkan ya snok tilang bat ya trilang bat ka ostian jungi kenang bangi nginang la banang kentiu di kun samla jaba jala ketika ski ka ba ni song tenat bat ni song kemen bat ni aingu ublai ba ketika sin ka baning kong ka ba samla jengi steve jerwa ba la ban poi hak final nei ka wei pro khat kalong paro ketika jialam ba start ka jong blai ka ba steve upoi sakani ka final tingilong ka jingkeman ka ba kraw ha namaru steve onsa yakun haka final haka nyau tarik ibnai November ne sipo wat karwi tarik November ka final kan long te na kentu ki pai ba akan long bala pen kre ka grand final jong steve jerwa un yakun bat taki snar nongsha ki ba tibet jong ka india hi bra ko bat nga kermen ru lingba ka jingkersian jong pi ki pai ba nakapor skapor ba steve ula ban poi haka buat ka bakhlain mo to poi saka buat ka bakhlain ba lingba ka jingkersian jong pai ba jong jalam ni halia bro koi bang so ban aku blai ru ya isa iba el hek iba nado basdang ba steve lami ngila ai jingtip sya isa ba el hek balong ru i MLA jongka Norman Song konvensi Black Loy ban simkhia mar ya pentip ya kanika jing sajit jong Steve Black Loy ban simkhia ban mare sarup seneng ban ya trelang
nak benta ka jingjab jong Steve Jerwa kublai sibunsa ya ka jingla kloi ka jong pi nak benta jong Steve Jerwa bat nga song ban kublai ru ki bahi yang sem jong Steve ki ba layak kloi ban ya trelang mo mon mare ladu basdang bakut ngi mare chkom saneng ngi don nang bat i saru layak trelang ni kapor bat kublai ru ki pai ba ibai ki ba layak khun ki ba layak trisitam ban vote nam tajung Steve nadu ke basdang mo haduk mentah hiru pidang yedan rengkat sendak bat kalong gaji sarong ya ka Steve mi khalia jongi borok wai mau samla khasi mo lala ban ra burom ya ka jela jongi te ngai kublai ru ya ki youtuber ki bala ju kersan bah ki bala ju share ki bala ju tembi ya ki video kumno ban vote timba kini ki youtuber ki bala shina ya kita ki videos ban pensu thu ya ki pai ba kumno ban vote tu Steve limba senilai ban dan sekarang kublai sibu ni pi ki youtuber ki ba lakloi ban dan senda lang ban ni nak benda jong Steve Jerwa akan dikepur dengan ai du ke jingkren na i kimi mo kimi jing Steve satu kat ni ke jingkren ke yang jong pi ba pin ai kublai ru na tak pai ba